Tangi pidang subhai fi barok kibaya dan kani kapor kani ke Bible study jong ke balang ke bangiyo penlong man ke sing tho ding te kani ke singi ke basdang Yunus 6 inyo ban beteng ya ke jing puli jongi ke gospel Yunus ke nong ke ban riu ke dekat ke ba life ho san ter tungin doi a try blay bu pa jengi buhapning nyai ngo eme try nakabenta ni kapor ko me iPad ingi sesin kum ka barang baginyo banya puli ke ketien ke jome yagani ke gospel ke jong Yohanes habangi lapoi mentah do ke lenong ke bandriu bat bangin beteng ban puli pat nak dekat ke life center ter sefang ke ege bau try Jesu ulapan bena hakipat ba bama ulong tau kepu jong ke jingem bau tau buan hu unam tangan su lemniu tau basliang uba bangit hu unam sliang su da leleru try to isnai banyerap ingi ye gaban pusan ye ketien jome agani kapor kat bakum gini ki jingtho ketien ke jome kiba long ke ketien ke jingem hi try bangiru kum ki briungin mat ye ke jingem ke basisha hakani ke slakhndo bat hakaban sawanru hakahima ke jome ni pa ni kini keteng tribe nong penim be jungi u Jesu Christ amen. Dengan puli ye gini dekat ke ba life center ter na ke gospel Yohanes ke lenong ke ban riu Tiu Jesu ulai thu haki nga long uta ukpu jong ke jingim henga nga long uta ukpu jong ke jingim jaru bawan hanga unam tangan berjaru bangait hanga unam sliang lanu ru nrei ngala ong hafi ba la filayo ianga penban phimngen baro bau to kpa ulai hanga kinwan hanga utate bawan hanga dalele nganam kentat no syabar na bangalawan hier na beneng om bangan le ekamon ke jongahi nrei ekamon ke jong ta ubala pha yanga kani te kalong kata kamon jong kpa ubala pha yanga babaro ye ka baula ai hanga ngan om ai bandu no ru naka nrei banganyo penmi pat yaka hagasngi ke bakhaddu namar kani kalong kamon kpa junga bau briu baro ubayo iyo khun badu banget hau unyo ke jingem bom jukun ban ngan penmi pat yu hagasngi ke bakhaddu kita kilong ki kentien ke bau try Jesu pen benai ladi bau long ukpu jong ke jingem hagani ke dekat ke life san but usap batai susu ye ke jingmut jong kani ke jing pen bena jong u sefangi ladi ngilada puli ya itu ki dekat ki bahasiwa bau try Jesu uong ye ki jiu ba lani itu ki pat ba ki bawan hau ba uai ma u ya kata ke ba ne sebom jukun ya ke ba sisa na beneng hagtu dekat ke ba life ulai hai ke ba life ar wong nreu kpa junga uai fi yo to kpu ba sisa na beneng namaru ukpu jong blai ulong tau bo wan her na beneng but uba ai ke jing im ke perthei tegani ke ba uthau ban ong sphang ladi bo long uta ukpu uba wan her na beneng bo blai bo kpa ai ye ke perthei ba ki jat ban riu jong ke perthei kinyo ye ke jing im te nila puli ru kumno bagini ki pajba ki long ko try to ai hangi halagasngi yoni kupu te ga jing mot jing perkhat jong ki pajba kadang sa hi ha ga jing perkhat sephang u jingbam lani kupu lani ka jingbam ka jakado ka bangi bam ka badai na ka menta ka ni ka men te hoi
kadan kajing sisya bangi kum ki briu ngidan kam ya kajing bam na kabenta kani kamet kabangi ham iban bam man kasngi tenrei utrai jisu ne ukran sepang bolong mo uta ukpu jong kajing em te habo ong bolong kpu jong kajing em kadai kasian ke beringkong bu ong sepang lade di ni kentien ngalong pinlap ya kini ki kentien ki bakum kini sepang bokran sepang lade haki bun benta haka ketinu blai tenrei khamsiam khambun ki haka ni gospel awareness haka gospel awareness hi kal nong ba sipho ko khot ba khandai wong ngalong kata ka jingkhang tongi nyepet kal nong ba sipho ko khot ko ba khandai wanga ngalong utau jingkhang ladau nuru un besut hapo danga unyo light im but unyo light hapo unyo mi noru but un syam mi jaka plang babha tingin sepuli benia igani kabentah din kawai pat kabu ong sepangila di wong manga ngalong uta unong aplang berat ubabha hakajuk hi kani kajuk hi ka gospel hakal nong ka ba sipho ka khot ka ba khatwei wong ngalong unong aplang berat ubabha utau nong aplang berat ubabha waiti no ilaga jing im na ka benta kilang berat sakawai pat ka ba wong sipangila di ngalong kadai habo ong bangalong ka jing sai jong ka perthai hakalan nong ka ba phra jong ka ni ka ju gospel ka khot ka ba khat ar wong yakini kentien kalenong bopra kedekot ke bakhadar ondakum tau jisu ulai thu khana pat haki udaong ngalong ujing sai jong ke puthai utau bawan buat yanga unom yat hakabadum nrei unyo kajing syai jong kajing im segawai pat kajaka bu trai jisu ong spangil di bangalong uai kawai pat wong bangalong kajing mi pat bat kajing im ngilap igani haka lenong ka bakhat wai pat jong kani kajo gospel kadakhat barsan lenong bakhat wai kadakhat barsan hang tu try ong yitu kentin da ujisu loong haka ngalong kata kajing mi pat bat kata kajing im utau banget hanga lau layap unyo im kanyo bokren ya ka martha ka balong sipara bat Lazarus ubala khlat no bat kawai pat ka bo try jisu ong sipangila di bo long way kadai haka nikaju gospel ka nong ka bakhatsan ka dukhot ka banriu hey ka dukhot ka baningkong sorry ka dukhot ka baningkong wong mga ngalong uding sa uwan ubasisya bat ukpa jonga ulong unong smar briso tigini ki nriu jaka ngi syam bau try jisu upan benai ladi sipang bau ulong uai tengi i hoit kila bandan ru sikwi gospel sikwi jaka dan ringi i hakni ke gospel yakini kijing pen bena jung u sipang yeladi bau ulong ukpu ke jing im ulong ke jingkhang na ke benta baginyo bandrung sikahimau blai ulong utau nong aplang berat ubabha ulong ujing syai jong ke perthai ban ahingi ke jing syai bangino miat syo ke badum ulong ke jing mi pat bat ke jing im ban pen mi pat ingi hagasngi ke bakhado barulong ru uding sawan ubasisya uba nau ngiyo ya kata
kajingim ke basisha kum kitanat kibala ban sno hu banyo ya kajingim ke basisha tikini kidai ki kentien ki bau try Jesu ong spanggil dia ban ngin sepet susu ikini hakiwei pat ki por ngin dala poisi kitu kilenong te hakani ka dekhot ke balai pesan ini bau try Jesu ong ngalong ukpu jong kajingim lani an puli biang hakatu ka lenong ka ba riu dekhot balai pesan ngalong utau ukpu jong kajingim jar bawan hanga om tangan bajar banget hanga om sliang lanu ru te habo try Jesu ong sipang kata uong sipang kajing dan kam jungi ki briu habangi ong ukpu jong kajing lani ketien pareng ki ong the bread of life te ka bo thau ya kajing bam jungi kabangi bam man kasngi na ka banta jong kajing to hoit kadon kajing fair kadon kajing bam kabangi bam na ka banta kani ka met jungi ngisung thu bha na kajing don kam juga met jungi ba man kasngi ngi thangan mengi sene ngi bam da kaja segi weipat kiri kidon ki babam da wata lani wheat don ki babam de ki weipat ki jing bam dan ki bam la si dau krai bat ki we te kani ka de bangi ong kitin pareng staple food ka bangi bam na ka banta bangi nyo ya ka bor ka baman ka sngi nila ban bam ki we jing bam ki ba khambang ki ba teng ni bam re kita kimla ya ka ban pen kedang yengi ban ai boringi ni bam ni kita hateng den re kani ka bam ka bangi bam man ka sngi ka de kata ka bo try Jesu umut ban ong ka de ka jing bam ka bangi dan kam ba khlam da bam ya ka ngimla ban ki baduk ru ki dan kam ki beruspa ru ki dan kam ki de ki dan ki ba bam man kasngi mla akhlam da bam man kasngi teng ki bri la ban sat kan re ka poi ka por pan bagi ha ban bam biang man la kasngi di tangkani ka de jing bam ka bangi bam man kasngi de lada try Jesu sibo ong ingi bangi don kam ye kani ka bangi don kam man kasngi kalong ko ong no mo ublei ong yang ai fi haka bakanjam sim haka hukum om menom yo ki we pat ki blei na lor jonga de haka jaka jong kita ublei ong kamot bangi don kam ye u dan de kam di ki we pat na lor jong u ka bamut bangi don kam yo try Jesu kumbalong ka jing bam ka bangi bam man kasngi ukhau lani ka ja ukau bat ki we na ka banta bangi nyo bor ka ni ka jing bangi nyat bangi nang hakani ka met kum taru ngi don kam yo Jesu nang ta ka we ka bas ngo tanat ka dai ba yo try Jesu lakha haga snong Bethlehem hari Judea kani ka kentien Bethlehem ka kerteng jong ni ka snong kadai kebadan ke jingmut kebedai hibat ke jingbam bet kemut ke ying haka ketin Hebrew ke ketin Israel lekhem kemut ukpu lani ke jingbam mo ke bangi baman ke sngi ti lakhayu try Jesu hangni hakata ke nongba ke ba ke kerteng jongka kemut ke ying jong ukpu lani ke ying ke ba penmi ukpu de hoit ni kan mau bon snam hasua ban khai try Jesu baladon kan nam sniu Bethlehem ngamut ha Israel but ha Bethlehem ru ladon kan nam sniu ka bejurba kumta ka Naomi ka we ni ki longkme but tengah jungka kilami no na ri Israel na Bethlehem ka bakisa banlet seri Moab hangta banyo ban bam namar hangta kamdan ganam sniu tin rain da lakut ganam sniu kilalit pai biang se Bethlehem but de hakapor jong kajing ot kau kajing ot keba ngamut ukau tu jakate kamde ukba ke root ke persakurem jongka ke bala bot lang ika ke bom tre ban ino ika wat lada ulok jongka ulak klat no
kalau buat ialah ke kiau kurim ka Naomi ban le syong le sa lang bat ka Bethlehem but kalau ya pui kha bat Boaz ubalong we na ki apartment jong ka Mary na ka ba lakhayu tra Jesu kum ka kami jong tra Jesu ka ban khayu u ha jing manong breu jong syagani ka perthai te lengba ka Bethlehem ka yeng jong ukpu la yo ya kata ka lat ban penmi ya ka jing pen im do tra Jesu tu ya bo tra Jesu kran gini ke utho ya ukpu badan kam na ka benta ka jing im ka jong ka weipat ka benta jungi ni ki breu ngi dan ka jing im jong ka men ngi dan ru ka men sim bat ka ni ka men sim jungi ka dan ka jing don kam la ka long ha ka jing perkhat jungi ngi don kam ban su thu yi ke ngi kwa ban su thu ban pensiong nia ngi don ka donut ka ni ka men sim jungi ka donut ka jungi ka don ka ni ka jing long haka bakat kemen ka kawat ya ka jing kemen kala ban susi kala ban dom kala ban i kala ban isi ka donut ka dei ka barai ban ong nganle i kata nganum le i kata kita ka donut jungi kam dan kam ya ka jing bam ka badei ka men kum juru ka jing mot jing perkhat jungi ka don kam ya ka ban yo sungthu iki habangaya surok ngadon kam ban sungthu o kani ka dei ka diang kani ka dei ka mon kani ka lenti kan poi seta kani kan poi seta kata ka trikam ka bor sungthu jungi mo te habang trikam junga kanu ka kam bang triman ka singa don kam ka bor sungthu habang ai kendu iki brio ban ekran bat ki ngadon kam ban sungthu ka iki baki kran nga bat ki ru ki don kam ban sungthu ik ka bang kran iki kata ka dei ka jilli jong ka jingmot jing perkhat ka jungi te ki pareng ki ongi kani ka jilli the soul tengi khasi tengi ong ka man sim hi kamju tenri ka dan hoi ka bakham lor kini ki artli ya ka met bat ya ka man sim ka dan pat ka balong man sim ka bakham lor bat kata ki pareng ki ong the spirit kataru ka badan kam pat ye ki bakham se jrong shu ye ki basno badu blai ye ki balong se ka bom jukun ki be day bat ka jing sisya bat ka hok bat kiwe ki ba kimdo shu ndrei ki nyene shu bom jukun tingi ni ki breu la thau ka tagarukom ba ka jing besa yangiru kadan kam kumtahi kamet jungi kadan kam yang jing besa ta ka dawngi bomja ndrei kamen sim jungi ru kadan kam ngidan kam ban pulikot ngidan kam ban late school khnang bangin la ban sungthu ban train ni kam jingmat jim perkhat jungi bangin sungthu iki hoi kidan ki balik school ha ka jing late school ka balong jong ka jing pensan lagi kimi kipa la si kim shimnet ka school ka ba ni mentang yo regi por mensuam padon gi school re ka jing hikai ki kimi kipa ka ba man ka si lani hasnong thau ka ta la de hi ka school ban train ban pensan ya ka bor perkhat ka jungi tengi don kam hoi banyo i ka jing kemen ni kwa i ba pen kemen ni ki basuk kata ka dei ka jing kwa ka dono jungi kam kwa i ka jing susi kam kwa i ka jing do jing kermen mo dei ka dono jungi ka kwa i kita ki ba ai ka jing suk i ka jing kemen kata ni man ni sem ka dono te kitaru kamun ba ka dono jungi ka jing mot jing khat jungi ru ka don kam ya ka ni ka jing bam te kani ka jing bam hoi ngila banyo da ka bangiwa di ka jing kemen kani ka perthai la ka long ka donut mo teng habangi ruai ngi jing kemen teng habangi la kai ngi jing kemen don gi bawa di ka jing kemen haki wei ki rukom haki jing kendo iki para brio iki perlok bani kran ni khana don pat ki bawa di ka jing kemen da ka baki le sekamariang le pet yaki ding ki se yaki ki wa ki lom ki madan khnang ba kinyo yaki jingkmen te ka don jungi ka don kami kata ki don hoi ki bawa yaki jingkmen ba ka jinge dei para brio kin la bandan ka jinge dei ka ba wanra yaki jingkmen yaki tikini ki dei hi baro ki ba ubreu udan kata ka jing thrang bat kini ka jing thrang ubreu wat ban pendap yaki
hakirukom ki beper but habo wat ikini udan kajing persiang ru udah tresitom lakalong jong ka jimut jim berkhat ne jong donut ne ka jong ka bayde bat kani ka jing tiplam ka jong briu kata hoi ka kham dei pat ha ka bor ka bah ka benta ka bahlor jong briu ka bangi ong ka jing tiplam ka ba briu snow ka ka badei ka bom dei usnow ka hok badi ka pom kata ka dei ka batrikam ha ka jeli ka bah khamalor tu briu usnuto ba ya kata ka badai bat ka bomdai la daula ban penbiang ya kata ka kum badawa kata ka an blai ka bahlor do usnuto ba kata kan wanra ya ka jing suk yu om tang ha kata ka jeli ka bahas jrong ndrei kan wanra ya ka jing suk yu ru ha ka donut ha ka jing mut berkhan wat ya ka mat ka pharu unmat ya ka jing snutanat ya ka jing su kwat su khia te ubre wat igini te don ki por bo ubre wat ban supen hun daladi kita ki jingnon kam kham da wat pat ye ka bakham kodor te kani ka bakham kodor kadai kata ka ban pendam na dong sedong ubre om tang ye kata ka bahajrong ndre kini ki benta ki basirum ru te kan mentoy yu ubre ko ong try su bo nyo ki baro kamot jong kani ka met lani jong ka jingmut jing berkhan lani ki jing don kam jong donut ndre undu no ye ki jing imbom jukun mat kata ko mat kita ki bakham ko dor ki ba selendat ki ban nyene sedu bom jukun te try jisu haba uong bangalong ukpu jong ka jing im uong banganga ai fi kata ka jing bom ka badai ka mensim jong fi na ka banta kata ka jing im ka basisha ka jing im ka bahalor tam ka jing im ka ba dan ka jing sno bat ka bom jukun ka ban nyai beteng sedu bom jukun te kani ka dei ka bangi ki briu ngi wat bar hateng bangi wat ye kani namar ba upsetan pat upen mi sibun ru ki jat jing bom ki ba unsyukor ngi ban ong kani ba fidan kam upen mi da ki jing sumha agani ki por jungi mo ki don life hujat ki jing sumha tu sutan upen mi ikini badha baki brio ki wat ikini namar baki sa syukur no setan kato ka jing kwa iki bakham kodor ki bakham jrong ka sedang banyap no tu brio don kam ban kersiu padi unang ta tu blei tum e yo brio uyai kersiu yo brio bon wat ya kata ka bakham jrong tikani ka ba khamajrong ka riesno ban kata ka bom jukun namaru brio la thau na ka banta ka bom jukun ndai tang na banta ka ni ka jingim ka ba sipor hani ka khandau ka met ka jong u ka ba ni ka khandau kan sadu no un sayo pan ya ka jingim ka ba da ka wei pan da ka jingim ka ba thamai lada u pediang ya ka ka ba try jisu ai bat kata ka dei u pediang ya ka ni ka jingbam ka bau try su ai wang along mangau ta ba phi phila ban yo diang ye kini ki lengba jong ka jing nget wang hitu ki khot ki ba din te kani ka jing kwa ye kata ka bom jukut ka dei ka bau bleu la bu hi ka donut jong wei po wei briu te kumno bau bleu pendap ye kani ula pha yu try su ko mangila puli ha kini ki lenong ki beladam baru try jisu hi mentapat uang daladi badai manga ukpu jong ka jingim nani kata ka jingbam ka ba phila ha ba phibam kamut ha phinget hanga kamut bong babam ye ka do jung u nani kumta ter kidan ki ba penwan ni kata ka literal sense kam ya ndre banget ha u ba syania yu bangi wan shwa u ngi ngi syami u banang tangi syania hu lan nginget hu kata kadai ka penyo hangi ye gani ka jingbam te kanong samaria ni ka to ka kanthai nong samaria ningkong kanang perkhat bo terwai ka ka ba kadi kali tong man ka singin to ka pung hadin ka sung thu bo laban ai ka ye kata ka ka ba ye de bat ka jing thrang jong ka man sim ka jong ka ndai ka ka ba penja thrang tang ye ka men ndrei ka man sim jong ka but klampap kan long ru
ya gamet juga nama habakai mat ya kejing dengan juga ke juga mensim kan saya boru banyo pat ya ke kemudian kami gamet kat badang kini setelah kendo di kini kinong kini kipat bap kini kepor ki bau trajisu la besar kini san hajar ngut balase don skiwei pot ki bawan hadien ki ba wan kini ke jingelang pot ke bahadien ke pernam ke ba kedai pok ke senekong telase trajisu unang mut ba kenong ulase community kadon ke jingkerman jung bakini kipat ba bakin le kumju kumbalong kanu samaria kekentai nong samaria baka ke sungthu mereka kelam sungthu hi kipan ya ke jingbam ke ba mdei na ke benta ke mensim jumki ki kwa man ya ke jingbam ke ba man ke sni te kedai ke man jung blai bangi ngi hab ban yo ya ke jingbam to te kedekhat ke balai pusan wong susu habadien bol ong ngalong utau kupu jong ke jingim wong jaru bawan hanga unom tangan bajaru banget hanga unom seliang lanuru tega ni ka thau ye ke jing tangan ye ke jing seliang te bong ye ke jing bam ni kupu ke jingim kam thau ke jing bam ka bangi bam kum ruti kum wata lani kum gaja batali ndai ka thau ye ka mo te haba ngi mat ye ke jing bam ke bekerja mensim ke bau try jisu aingi ngiyo ia kata ke jing hun ke mensim bakam dan su ke jing tangan kam dan su kata ke tangan bekwa banang dan ke basli bangakwa banyo bangan hun ke mensim juga la kalong ke dur jong ke jing bam lani ke jing di ke jing sliang te wei bau briulas ulah dengan ulah hun ke mensim ke jong hadin bau seliang umat dia kata ke jing hun namarba ulangit hau jisu te utrai jisu wong gospel Matius kelenong ke basan ha ketu ke jing kai jung halarulum kitu ki jing kai ki ba sedang do ki ba ktien pareng ki ong ki biat taits ki dei ki jing kai ki bau pen i yangi ia kata kelat kalenti bau briu unyo ia kani ke jing hun ia ke jing dap ke jing im ke jung te hakal nong ke basan ke dekat ke balai sau teter hadu ke ba khatwei ong sepang ke jing kerku ia ki briu habakile ikini ki bong ni hakabaning kong wong sup ki beduk hakaman sim na ba kin jongki long kahima ki beneng hangni ukuran kelum ba ki breu borok ki besuthu ba haka mensiam jongki kadang don ke bathali ki padyo yesem ya kata ke pendap iki ke besisya te ki don kata ke jing thang ki don ke jisuthu ba ki pat don kini ki breu ki nuat yo blai ba ki nyo ke hima ki beneng suk ki basngusi naban pentingan niki ki new thau ye ke jing susi namar ki pop jungi namar ki ki bangi la le persyai ke manu blai ke bangi keran sifang kata ke benta jung ke jing jungi ke bede bat ke jing no mensim ke batip ke babha ye ke basniu ye ke bedai bat ke ba bomdai ye ke hok bat ke pop mo nang ta suk ki bajemnot namar ki yo ye ke khendo suk ki bathan bat ki basliang ye ke hok naba un pendap ye ki hangni kan kedan ke jing sno bat ke ke bau kren hag gospel Yohanes kelnong ke ban riu ke dekat life sun suk ki batngan bat ki basliang ya ka hok hangni utrai jisu pen ikan bagi briu haga mensem ki tangan ni ki sliang ni la ki briu ki bathan ki basliang sisa ya ka hok kemat ya ka ke badai ya ka ta ka balong ke nongrem jong ke jingim bangin na kata ke badai bangin la bentip ke badai ke bomdai ba ni iru ba ha ke jingim ha ke ni gasla khando ban i kata thrang bat sliang go hok te kani ka wanra he ki bathangan bat sliang go hok kani ka wanra ya ke jing pen hun ki an pendap ye ki ong hang ni mo te ke stream ha bat kani ka bo try su ong ni ke khot life sun wong jar ubawan hanga unam tangan
bajar ubangit hanga unom sliang lano ru. Pi jing sno ang ni. Tiga mut habang ilet show Jisu ngiyo ia kata ke hok, ia kata ke jing sisa, ia kata ke jing, ia kata ke halor du ke jing long mensim ke bau bleu la thau ngi ke bangi la du no ka por bau bleu thau yu adam bat ke im kilong klampom kidan haki ke hok ke balong 100% ke hok ke mala thau blei kidu no ia kata tengi la du no namar ngi her peteng no adam tenrei bangi mensim jungi ke dono jungi pat keta ke jing terang ke jing seliang ke tu ko hok ke bala du no adam bat ke im bependuk ro yangi lada ka yai kerso yangi ngin yo di biang pat yaka bat keta ke dei ke bawah ni yo da ke ba ni wan show Jisu bat da ke ba ni nget ho tiu no breu kanu ke breu bakwa ye ke ni ko jing sisa ban kwa ye ke ni ke jing pendap ye ke jing im jungki kata ke ba ke mensim ke ba jeliu tam jungki ke terang ke seliang kinyo lada ki wan show Jisu bat ki nget ho te gani ke jing kular jong try Jisu te haba ula kular kumta ula ban pensisa bagalong sisa kumta yenu bela emta kumno la pensisa ka ke jing im jong ki breu ki bom la nyoshu laban ong de ki billion nado bagi breu ki la wan chu ke history jong ke perthai jong ki breu ki balanget ho Jisu nado ke por bo la yelap bat tersiter hado menta kat ki balanget ho Jisu ki bala pediang yu ki mat ikan ni jing sisa bakim tan su bakin da yo ye ke jing kemen ni ke jing sup na ke perthai kim sliang su ye ki bang perthai ka laban ai ndre ki yo ke jing hun how try Jisu kumberwai nong ruai ngala hun ka man sim how try te ubatai sisu pat kitu dekat ki babut ke dekat ke balai phone reu ong rei ngala ong hapi bala phi la yu i nga penban phimnget ki la yu i yu try Jisu ki la yu i mdei tam bagi i u ba dak dur khamat ju ndrigi i kata ka bola menle ndrikim tre ban wan seu ban nget ho banong try ngan sene ame na gabanta ke jingim ke jonga me ai ya kata ke jingbam ke babam jukut ke bangadan kam ya ke mensim jonga ndrei ki kwa ban bon shu ai tang ke jingbam bam ke singi ha ke jing sia u bleu la penyo la dingi banyo ke jingbam man ke singi da ke bangi tre de ki kiti ki jongi ndrei kata ke jingbam ba ke jam sempat ngimla ban yo eka da batri di kiti jungi ni yo eka da ka banginget ho Jisu da ka bangi rai ban ino no ya kata ka rong phong ka bangi be men suwa ban pediang ya gani ke basisa ke bau Jisu utarwa yangi tin asisu padu ong tu dekat ke ba life pra hein life new baro bau to pa ai hanga kinwan hanga utate ubuan hanga dalelei nganam kentat no sebar tapi hang te wong jar ubuan hanga unom tangan te hang ni wong pat bagita ki bau kepau la ai hanga kinwan hanga kamut iu bau ubasdang ya kata ke jing kring yang ai phi bangin net show Jisu udai ublei kupa dai ma ubakwa bam iwei pe wei ibreu kani ke perthai ka wei pe wei men simbreu ini ke perthai kin yo e kani ke jingbam but kin yo e kani ke jingbam da ka baula penben bala da ki let show Jisu ki wan show but ki nget ho kin yo e kani ke jingbam ta ka dau tra Jisu ni ong ba baro ka bau paul ayanga kin wan hanga mo ti beruang dalilai ngan am kentat no sebar kapan ibu try Jisu ya trelang bat ubleu kupa ba unam kentat jano ubawan hau unam kentat jano kabawan hau bawan hau kemat
bawan ban senia lo do ban daga jing snuret ke mahkamat jong blai ban senia yu banong trai jisu ngangit hami ngasenia imi bangan yo yaga jing im bom jukut bamen ai hanga yaga jing im bom jukut yaga ni ka hok ka banga thrang ngasliang yaga ni ka jing im ka basisya ka banga thrang ngasliang ngala thai yaga ni ka jing im ka ba long tang ka rong phong ka ba long tang nasla ka ba teng teng yo jing kemen sipor ndre hadien pat ka ba khamjrong kadai ka jing jenjar kadai ka jing susi bat ka jing bom hun tilada ki brio lana manu ngi wan show jisu da ka don nga try nga wan seme nget ba me men ai nga ya ga ni ka jing ba men sim ka bang thrang asliang men ai nga hi ka ka jing im men ai nga nu kupu jong ka jing im kata kin yo bet na mar la kular kamta wong nganam kan tat yiki mo to ka khon ka ba hi ka balai fufra pan wong na bangalawan hier na beneng bangan yo le ekaman ke jonga hi ndrei ekaman ke jong ta ubla pha yenga tu try jisu ki babon ki kentien ula kren haswa jong kani ban pen i ba udei uba la pha do blei tenrei ke ba ong sai kedar hi ba wan hier na beneng ke dei hang ni dei hakani ke khot ngi sem bu try jisu wong sai kadar ba wan na bring hoi ki nong tho jong gospel ru ki tho e kata ki tho e records kumu yones hi u tho ba la wan long brio la wan sim ke jing long brio ten rei hangning i da ka tien ke jong jisu hi bo ong hi la de bangang la wan her na bring baruang ombangan le ke mon ke jonga hi ndrei ka man ka jong uta bula pha yenga teng ning i biang sin ba ka ek bo try su le ka ba kan thop ye ni ka bo ai ye ka jing em bom jukut ha ki breu ka dei ka man ka jong blei de bleu ku pa u ba man ba manga fi baro minyo ye ka ni ka jing em bom jukut ta ka khon ka ba life khandai pan usa batai shu ni ka man ka jong blei kanite kalong tagaman ukpa bala pha yenga babaro ye ka bola ai hanga nganam ai bandu no ru naka nrei banganyo penmi pat ye ka hagasngi ka bakhadu tu try su ne upan shai shu ba ublei hamba upan wan yangi show try jisu barhabangi ru nakalyang jungi ngi pediang ngi nget yu try jisu ong ba kini baro ki balawan su ki balanget hu kinum do no lani kinum blaj no naga kti ke jung kinum ja no biang pat mo ndre ha ka si ka bakhado en pen mi pat yaki kamu mot ba kinyo e kata ke jing im bom jukun ya ke balakular ni tapi kani ke dei ke kam ke ba utra jisu pendap nam ta jungi ke kam ke ba khrau ba ke ba pen pikir ngamat usumar pen ukit khia na ke banta jungi ba nginum do ye kani ke jing im bom jukun wei bangila yo ye ka ngila yo diang no bakan nyen kan sa bat ngi hadu kata kasngi bon penmi pat yangi te hapdeng jong ka bang kasngi bang yo ke jing im bom jukut bat kata kasngi jong ke jing penmi pat bon ki ban yele ban taningi bangin do no biang ye ka tenre try jisu ukit khia mu ya kata na ke banta jungi nakaliang jungi ngim dan kam ban le ban yada ye ladi dari ka bangini dan kam ban le ka dei tang bangin chane ayu haka jing sumar ke jung dala de ka bol jong inum la ubri bo persyang ban sumar de ka bol jong tang sifang ulaja uladu tenrei habangi ngi chane ayu bangi sung thuru bangilong tang ki bre ki batlon unkit khia ban sumaringi te hagani ke jo gospel ukular pat hatu phinapet to kalong ka ba sifo ka dekhot ka ba arfunyo bai kita ki balanget u bu ong ki langbrot ki jonga
Upun pau ya kata bau un sumariki bakano kebor bamman kanamla ban kini yaki na u. Kita kilang berat jonga kisngap ya ketien jonga mengate nga itu yaki bat kia buat yanga. Mengate nga ai haki ya gajing imbam jukut bat kin om ya jot syu lanu ru. Lemni uwe ru unom kini kentat yaki naga keti jonga. Ukpa jonga ubal IT yaki hanga ulong ubakam krau ya baro. Bat omdan ubala ban kini kentat yaki naga keti utau kpa jonga. Hang ni ia ka belong praktikal. Ia kata kajing sumar ke jong trai jisu ba ukan thop yangi haga keti ke jong bat usaitan ke perthai ki bor jong ni ke perthai ki bor jong dum kenum la ban kini kentat yangi na u. Denrei na kaliang jungi kadan tangkawai ke bau bo hang ni dapi pule biang tu khot bar phunyu wong kilang brot jonga ki sngap ya ketien jonga. Ngingin la banyo ke jing sumaru trai jisu tang lada ngingi sngap ya ketien jonga. Tengilai kerenteng mensua bersngap basya skor ya ketien jonga kemut tang bala sngap la biang ndrei ban kok nguru ya ketien jonga. Ban sumari ya ketien jonga. Tiladakan nakaliang jungi la le kata bat ke jing syariat jungi u tem dan kam isu bengin le mengi. Mau la tem ban bat scamingi hakiling hok ti ke jong u ba ubamman kanu ke bor perthai ke bor jingdum kanam la ban kini yangi na u. Kini kalong ke pensingan ke penhun ke pensunsingan ya no ya kanu ki balangit ki balasnya au jisu. Bakim dan kam daga bor jong banyadai ladi ndrei ki hab ban su yai yaslok baru try jisu banyai syashkori u ban kongo yu ban syania yu. Tekini kidai ki jingmut ki ba nginang yo pat haki benta ki basedian ya ke bau try jisu kran ni kani ke khot ke ba life khandai kani te kalong katagamon ukpa ubla phainga ba baro e ka bau la ai hanga ngan ai ban do no ru naka ndrei banganyo penmi pat ya ka hagasngi ke bakhadu mo tengi bala pensya sisu hatu gos ngamut ketu kalendong mentan tinang tupat ketu khot besau pho try jisu ukran open kut angni ban kedau senan sekejing im bom jukut mo wong kpu kejing im hangni sepenmi ya gani ke kentien kejing im bom jukut namar kani kalong kamon ukpa junga bau briu baro ubu ye iyo khun bat ubanget hau unyo kejing im bom jukut kata kadai ke bapen scam bakata kejing bom ke bau ai u yangi tau kpu kejing im kata banam pentangan syo ingi kata banam pensliang syo ingi kedai kini ke penyo hangi kata kejing im bom jukut baru kularu ban ngan penmi pat ye u hagasngi ke bakhadu uang biang ya keju kentin. Tengi suntuk ni ba la penyo angi kejing imbam jukut nado bangi ngi syania hau jisu nginget hu ban un sumaringi un yelam ingi un beten ingi kat bangi dang de banyak ding ba kan kejing im ni ke perthai bahkan sedon kesngi ha ba un sawan pat barhakta sini bun sawan pat un sepenmi pat yangi lani un sa ra rong no yangi ladang idang im takapor tenrei lada ngila khlat no nagring perthai takapor un sepenmi pat yangi ban in salong lambat u junom kata ka bomot ba kata ka jing im bom jukut kan salong pura yangi mentang ngila yo e jing penim habang inget ngisani au try jisu nila yo e ka basdang jong kata kejing imbom jukut ndrei ha kata kesngi ban penmi pat yangi insayo puraya ka numdan syu kono kejing kela dien kata ndrei nyo long bat ublei jiunom la jiunom tikini kejing kular ki bau try jisu kular yangi lada ngila
ia ka ban nget ban sene ayu la ngila ban wan su ban yo ban khmi yu ban itho yu bat ban nget ha u ngin yo i ka ni ka jing im bom jukun te ngin pen kun no ka ni ka bentar na ka bentar sngi ngin sabeteng pat ha ka wi pat ka tayo tu blain ker khu ya ka jing puli jungi men ha ka ni ka por na ka tien ka bu khu jung kham tam bagi namat ya ka ni ka jing bam men sim ka bu try su ai ngi ka bu ong along ku bu jung ka jing im ka mod bu ai ngi ka ni ka jing im bom jukun ka banginum thangan la ne sliang shu ye ki bagani ka perthai ka ai ki bane tang sipor ring nyo ye ka ta ka ban penhun ngi junum sedu bom jukun na ka ban ta ka buram blai amen tu ni duai ni aingo e me try na ka ban ta ka ktien ka jongme ni aingo e me try ba melawan ban pen emingi ki nong pom ban ai hingi ka ni ka jingba man sim ka bangim la ban yo na e pat dari tang na me try ban mela khot yingi ngila yo sngo ye ka jing khot ka jo me try bangin yo ban wan semi ban i me ban itho me ban bangin yo ru ban senya me ban nget hame ban hangta bangin la ban yo ye ka ni ka jingim bom jikun a trying ngakarpat me to pen shai susu ya baro apdang jungi ba snap ye ka ni ka tin ka jo me ni ka por bala kimpat yo diang ye kata ke jingba men sim ka ba penduk ye ke jing sliang ye ke jing than baro jong ka men sim try kin yo ye ke jingen ka ba ong hang ni bikin wan semi de ka jinget a try bikin yo diang ye ka ni ka ba molecular ye ki breu baro ndon gono ke jing nyu sliang khmat yenu ndre molecular ye ka ni haki breu baro ki badan ka ni ka slak ndo try to isnei ban karkhu ba ye ka ni ka ju ka khubor ka ktien ka jome ki bubun pat ki wi para breu ki bam pat yo sngo kinda yo kalat ban yo sngo khnang ma makiru kin yo mat ye ka ni ka jingim bom jikun ni pa ni kini baro ha ka keteng ka jong try ban nong penim be jungi ujis Christ amen dengan ni ka porin penwaina dengan kerpat di ba hira sumbahan pelat ini dah kecil kubat penuai. Ublay kupa jung doa ya kini kupor. Me pen sungau ya ketin kubari na me ublay. Nrung hapor doanu jungi lawan ya kat kum ka ketin jome. Kum table habawan on jeseng tu ublay. Ai jing ai jong Jesus Christ jing it ba jong blai jing salok jong ben smokoj unu welai dor kat bat ngi padon kat bat ki parabang jong ki ba sung kum ni ko ya ka tin jame kum bible study bat hang ni bat satlak ka perthai na dum ta hala karta amen